Kulai cuma figuro season 4 te namar ba kajing bun kajing kerpat ba kajing keli nang kikat duk nengut teng haban pensyai namar ba kikwa ban tip palat namar balada kan mi kapus pulit ki ong ba kanu ka snem ki shim kanu ngila ban apply mar kidon ki bom la ban yo shu te gila trang ha dik dik te kim tip ya kata ka snem hadu kanu snem la ban apply te hakani ka video pada ngan pensyai ki kawai ba kawai kapus ke ejenon kam ke bede bat kini ngan ya ngan subatai lupa mo tempat like post menta te ngan subatai lupa yo be phila ban pen kre yela de lada phi biang ka arta jong phi ber ka kelas be phila ban apply kan mar gibun ma ba klik la thrang sa te ya kata ka jing mi post te ngam tip mo ya kata te lada ngan dala yo e ka jing tip dengan pen tip hi tang ba ngan ong lupa ya kata ba ngam tip ai la kan mi mentas nem ne kanomi ya kata te nganom don jing tip ai mar ngim la ban tip ya ka sorkar mekhlia ki kerma ki ke kular mentas nem kami sahadin kanos nem melawan tip te kelap nuan mentas nem kan la ban nom don ru mentas nem kelap ban pois ajar sau ter kena slem kelap ban slem ro kelap ban kloy melawan tip ya kata te nomor ba minum yo eka information ko biang te nomor ba kibun ki ba kalis phangkas nem kanos nem kano kahaj te traing le tip lut hi dengan pentip kita kawai pakawai te sngap hai gitu ki bam clear bha ki bom shai bha ka snem ya ka hat ya ka e barok ginon kam te sngap bha la pikwa shisha ban apply complete la dami hadin nabut te namta ki si ka snem ka h ka de namta ki si ka snem ka de arphoi hadu arphnyo snem plus san snem ka h relaxation kan long no hadu life for snem te la phing don khat pra arphoi hadu life for snem phila ban apply ka si laka de UBSI ne ABSI tambah pidi bendep pada ya ka graduate lam de BA MA lan de BSc BCom BBA baro ke bade ki graduate ki la ban apply nam ta ka SI tambah phep pen kre bha bade ka hat ka de bet chispa san punyo nam ta chinrang SCST open ka de chispa an rufar ki gentei ka de chispa san fuar including other tribes of Meghalaya SCST be kine ka de chispa san fuar nam ta gentei ki female open kada shispa san punyo there shall be no measurement of weight and chest amdon tamtai kan them don te kan nga matai lupa ya nomor ba kandon be kejing kulmar ki bompat sutu bhai atama te lada phishim ya ka age relaxation nomor ki push mentam kimi kumno ka sports kadon laga jong ka UR kadon laga jong kin pinmi be kum tama mentan nomor bla don kan ka reservation policy ki klampen kalai tu te kandon ka UR kategori lakajong SC namtai khasi lakadong jan khasi jentia lakajong garo lakajong te order SC ST lakajong te nalor kitaru katu kadon no ka sports quota ru lakajong ajong bot hak khasi jentia ondon ka sports quota hak yur kandon ka sports quota tangba pada phaban poi interview pada ban yurung kata ka sports quota kan pad yakini sports quota ru umla man tab dakiwe mo hap tab itang dagi sports quota be tada kim don kemudian sak thli be gato amla reban tab dagi bom dagi sports quota te kan mau kan nek way tak mut lada phi rung ha ka UR mut on reserve kan de open category kan general category kamut ba lada ni khasi ko ban rung ha kan nek mut ba phi de ben de be ar phoi hadu ar phnyos nam de ban tam de ban shim age relaxation ane heart relaxation ne ban kan mau ka tama kamut ba ka jing jirong ka de ben de be open ka de ben de sispa an ruf ar lada phi don sispa an ruf ar bat ar phoi do phnyos phi rung be ha ka UR category lada phi he ka ma ka jong phi khamla ma phi ki we kan oke nam ta SI yang lada batai te nam ta ka UB constable kan nebde khat phra hadu ar phoi snem te lada age relaxation kan long khat phra hadu ar phoi nrew snem ki ba kwa ban apply nam ta ka UB kan ma ba khat phra hadu ar phoi nrew snem ma ba ma te pass pade day 10+2 class 12 pass then pass class 12 ma ha pass te kahaj kumju hi shispa san punyo shispa san pu aram tai kan thei shispa an ruf aram ta ko open shispa san punyo nam tai kan thei open kumta teter ka ju bi kahaj ya baro te tang kan ga yu bre ka fer te nam ta ke ab am branch kan ga dei khat phra hadu ar foi snem hi kan ero te khat phra hadu ar foi snem plus san snem no khat phra hadu ar fundru snem class 9 pass kiba apply ke ab kan mau ba pheban pass ya ka class 9 class 9 pass amdei class 8 mau class 9 pass pila ban apply te nagam ta ka kane komondo komdon shu pertor itu kitur kum to hi
minta ka followers kadai khat pra hadu afnyus nem dala de age relaxation nong no khat pra hadu life arts nem te kan de class 5 pass hangne ka class 5 pass ma class 5 pass te kanne kadai ka barim mo ngabatai na ka barim dala de ka bathmai yo ka no class 6 pass minta mla ban tibe ka tangan batai ka kumpane ka barim te thoi class 5 pass pidi ban pass pada class 5 mo ka hai kadai bikum ju hi sispa san punyau sispa rupa open kum ter te gini wi pus kidon menam tagi driver am tagi kidon haban pas ka kelas 10 pada menderi on pas yu ene komando constable operator male and female kan deru kat prad or foi tamade kelas 10 pas kidon mo gi megi driver lan ki constable ki operator kine gi bade gitu fireman ki bro pas ya kelas 10 pas sejerong hangne pej mo ka fireman driver fireman MPRO operator and signal operator SF10 pas class 12 mau pas class 12 kham he ka te ka payment nikte ban gine ki ba kelas ka barit kham duna ka payment kelas ka he kham he ka tulop te ki ba ko apna apply te phla tip ita ki snam ita ki jan kam ibro te kan ma bala da markadon ka jinga kulmar kine ki qualification bladep ba ki nomor ba ki duna ki barong ki khazi jungi ki duna ha ki barong ka UR category lara ki he magru balai nomor ba kila sim lo ka age relaxation bar ka high relaxation ta kada ki nomrung shu te kin rung bai da ki ba ki bom sim ki ba biang ka haj ki biang ka snam ki bom sim age relaxation te ki bala sim ki nomrung shu ha ta ka open category ki sim ha ka khasi category la ne ta khasi janja category la ne garu category te kan mau candidate ki ba apply nam ta ki post driver ki dan ni kata ka HMV la LMV driving license habdan driving license te have ko apan apply sa apply lupa nam ta ki driving license ke baro te hadu ban nami hadu ban dayo ban mare hadu ban e tere la da ada biang lot ki jinon kamaro la ko apan apply te tangi ne ki jing besai nga thrai pila sai bhai kita ki jing batai janga ka snem hadu kan snem te ki kan thei ki bala apan apply ki la apan apply tang ka UB AB MPRO te driver mla re don ki post ki bom la bai kan thei te followers ro ki kan thei ki mla re kan thei ban apply followers don kan thei re don te sindang sudah te kemud ba kan thei bala ban apply ko mai khat pra hadu arpo ndrusnem ye gini ki post ki we bat ta ka SI sindang de ki yo artali ka kham he snem kan ka followers khat pra hadu live r ba de ka SI te la da pi pass class ba red ba ko apply complete te kan de bila he ka snem bila cross ka arfun news name te fiap apply be ya ka followers but tanga followers fi yo lat man apply na fi pass ka 6 na ka 7 te fiap on practice ba ka jing mare pen kre ba yaldi pen la ba jing mare la pila ba ka jing mare te ha ka treat test mar gidan treat test ya ka followers ne si pass gidan treat test te bila da pila ba ka jing mare ba ka exam pin pass be tikana pen yo be te ma fiap ban le ba ba de ha kita ki artali Tangki ni kejeng mencai, ngatrai pelak sutu dalam ngadaran kam kini nunggu mencai, so komen biang ngasa pencai kita baru kibede buat kini kam police recruitment jangan megalia. Nihadin habun ru ngadaran kam ban hikai kita kejeng to exam ki syllabus ngasa yarap hi ban penbatai ski kendiat kat bangala Tangki ni kejeng tip kuliah jubun.